Tem tasngi ngan le live trading video ko way. Te menel na da pipet ya ka market pini iba ka trade agani ka range. Te bonsin hi ngi kum ki trader la da ka market kala break agani ka range sajarong. Ngi la focus ban goying long. Dan la da ka break chapo ngi la focus ba ngin short. Te PUE ba ka market kala break agani ka range sajarong. Te ban kumju ro kala aya kani ka retracement te babon balang na kitreda kila goyeng long nang ni kila target sejrong kata ka biang te henrai nga mentas ngipan ngam tre ban goyeng long kadaw ba pelong yang nga bangam tre ban goyeng long na marba nga expect kum ka range bound market henrai amat pat bangaru ngangan short no eka market tang nakadaw bangam goying long. Ngan short eka market nre ngan up shwa, ngan pet shwa eka jinglong jang ka market. Ato kani ka price behavior kalong kumno kani ka market ka behave kumno mentas ni. Namar bonsin men step ki beriau hi ki barung hapo market bonsin ki amateur trader. Pet ka market kala break eka range meneh kumbangi ekran ngilayo confirmation candle ladangi going long nang ne hang ne janjar ba ban yonong bat ka bampor sa baplat ladangi going long ru ngatharai kala bon ba ka decline ka premium ladangi play kum ki option buyer tidai na kata kadaw ngam tre ban going long namar nga suthu ka por kan bam ka momentum ganam dan kadaw kalong ba ka liquidity kala duna plat po market ka jingduna ka liquidity po market kalong ba kitu san paulak teli ki dimar account kila leave ya stock market completely ti sumudder ken mano mentasyo ban rung hapo market nai ki smart money ken yo liquidity kitu ki san paulak teli ki dimar account ki believe ya stock market kat no ka pisa jong ki kasong dor sumudder tel lada ka way ki dimar account kan song dor silak tingka ken dan pisa silak tingka lada san paulak teli dimar account kumur ka pisa kala bon ba tikemut ki big boys laradai kum menswa kumman kapor kabajulong menswa lada ki going long nang ne satai ki sok bahaban push sajarong namar balai kitu kisan paulak teli ki dimara kaun kidang dan hang tula include lang ya ki new trader nang ta ya ki retail ki bom pat dan jing nang jing start po market ani ki bom pat smuto bahai ka market tikemut subo lada kitu ki short ki big boys ki going long ta haat ka keu ka market ka liquidity ka dan bet nrai menta ka liquidity kala dunate bakini kem dan show tiki big boys mentala de ki push ke market sejrong mano pat ban short mano pat bandi ladam dan nong di kumno te ken tiet kumno kin going long kini ki smart money kadai na kata kadaw pi lada ka kio makana kumniam kin shoot traplet mentale but experience but novice trader but retail ken traplet ta ka bakado market ka hap tidai na kata kadaw nga ngam tre ban goying long namar nga suthu ka jinglong jong kani ka market ha kani ka por ka bamenta kala kalalet kamlong shu kumbalong host nam arjar arphuway arjar arpho menta kala long totally completely change ka game hapo market ngide ban suthu hangno ka market menta ka dan balai ka market ka behave kumni balai ka long kumni pide ban tep ba ka liquidity kala dry po market hado kata menta ki babon na market kindan be satangki experience trader lani ki smart money lani ki novice trader kindan hi ki basuyo tulop dakut banai tab do yo tulop kut banai biang tab do dena kata kadaw ka market mentang atrai ken janjar baban move bapin yo nong but kan long very very highly risky bapin shim trade kulumar lada phim smutho ba kan bon ba ka manipulation benda tinga tharai ka baha ba pi protect ya ka capital but nai shim trade aba pi sungtho e ka market kanam le shano pet nya mentah hadu mentaro nga claim shim trade ngam dan trade ei ru ya ngalong nel ba takada te tangga tu mentas ngi ngim yo ye ranga trai we will stop for the day kam dan jingmat bangine shong pet sa ka market te menta ka market kala close te lada pi pet ya ka market kumene ngala ong ba kani ke jingkio jong ka market ka shu trap
bat yaki experience trader kumjo ro yaki niki novice trader hadian kaham pej menta ka market kelakun te kumbang ong mene kene ke jingkio jong ka market ke deba ka sutram mat mene ro ngala ong ba ka market kan sahab bet te kahap ka market kene umde banga predict andre ngangas ngut ho ya ka jingkio jong ka market menta ki por kala bon ba ka manipulation kade na kata kadaw ka supen thame kumjo yaki novice trader but kumjo ro yaki experience trader kala su manipulate bat po bat jrong te kasa sutrap namar bakala duna pelat ka liquidity te nga mentas ngi nga klem yo ban pan chiga trade namar bangala ong banganem sim trade su te ngames ya trade ha nga benut bat ngam dan trade ro nga benut bah banga kham sim trade tamba compare te nga mane ngames ya ka market nga klem yo trade ten re kitu ki perlok jonga ki trade tike yo ya kane ka fall ten ringnya te ngado namar ba mene ngala ong bangan nem sim trade show tengah klempet market show te tang ta bai